Committee jongka District Council hapo ka jenge lam jong uba panya sings em CM ha ka jenge don lang jong uba Victor Rani but uba Alvin Saukme ki bade ki em jongka ke HADC rengkat ki officer but ki police enforcement but ki kenhon seng balang bakan thup ya ka KSU but HNYF menta ke sngi ke leha shikathain bernihat shadu khanapara bandit khandra trading license halo ki saupun reut li ki dukan ki bla trade kam bi an claim ki court ki sla ki babyang katkum ka United Khasi Giant Hills Trading by Non-Tribal Regulation Act. Kita ki sapun riu tu ligi dukan, kita ki belalong try da ki bal jela, but lapanya ya ki labon bon snem klem ki kot ki sla ki babyang, ki baka council kadang shuyo jing tip dangshan. Halo ka jing bom buram jong kita ki dukan ya ka council, wat hadin baladep ban ay ya ka jing pentip, na kaliang jong ka district council, kalakang kadep hisendon ya kita ki sapun riu tu ligi dukan. Hakate ka jinglej man khang ya kite ki dukan lalap shushu ya shibon tli ki dukan barjela ki ba klem court klemsla ha ka ba ka district council kala aipo shita yeu yaki bakin bin byang lem kumta kin hap man khang kadep no ya ke dukan jongki shushu ha ba poi sha ka than khana para na kaliang jong UCM ulapan pau ya jing dokumen ban yo I ba kilong kimi hapo jong ka shatri ka border welfare community kila pediang buram yu Henry ka basngausi ban yo jing tip kalong ba ki khasi basong basa ha ka te ka jaka ki don tang kumba arpusan yeng bat kablong ka basuk yaki ban im hakate ka thain khapot masanda bat ka sor Guwahati bat lese ke ni ka jingle jong ka council menta ka sngi kanlong kum ka jing pan im pat ya ka khai pateng jong ka jai ban rew hakane kari khasi Bleshbun menta ka sngi nakaliang ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haringkat bat ki EM gijongi bakun thup ye ba Victor Rani belong local MDC jong ka Jirang constituency ringkat bat EM in charge jong ka revenue iba Alvin ringkat bat ki officers bat ki licensing officers ki enforcement superintendent ki staff jong ka district council nila one year menta ka sngi shini sipo bernihat hadu hangni po khanapara kadaw kajingwan gajungi kadai halor ki saupun riu teli ki dukan ki bala trekam bian klem ki kot kisla jongka council katkum ka United Khasi Giant Hills Trading by Non-Tribal Regulation Act but kini ki saupun riu teli ki dukan ki bala long try de ki bomde ki khasi kila penya ikini kedukan kala bunsnem bat nakaliang ka council kalalap ikini dang khinjat benai menta dang arbenai bat ngila shim yaki kerteng gi jongki bat katkum ki kendon an la aibor ingi ngila pha iki notice yaki banwan mi syak council ondela pha kabaningkong la aibor ki klemwan mi kaba aru la aibor ki klemwan mi bat de halor kata kabangila pha ek closure notice su menta sngi daladi ilawan ban khang no ya baro kini ki sapun rutli ki dukan apo bernihat ki baken thup nadu khalai mer khat saw khat san mer but ngaso ban penpau du kajing ai khublei ka bakerpang na kaliang ka executive committee yaki samla ke jungi ki batang shutip baka executive committee kan one year ban khandra trading license shekini ki border area na kaliang juki kelawan semran lang dang step mene keba kentup ika Khasi Students Union jongka Northern Region napo I president jongka bernihat unit iba wan prang mauto bat iba John Lingdo ibalong president jongka Nongpo unit nangta Nongpo circle nangta nakabenta iba Marcus Martin ibalong president jongka Northern Region HNYF bat kumju naka central body HNYF Pak Bless bat iba Steve Kriam kini bat ringkat beki dekat jongka Khasi Students Union bat ki dekat jongka HNYF ilawan ban semran lem yengi ban ya trailang bat ni na menta ban pendap ini ka kam menta sngi bat hakani ga jingwan ga jungi menta sngi kalong ru kajing mentoi yengi ban tip bat ban yi dalam kijong kikmat baki dang don ru sakiwei ki jai penrio ki bamde ki khasi ki ba wan
khayi shani kari ka jongi klem ki kot isla ki babiang bat nadu nang te na po bernihat jorobat adu ni khana para ngilap bun spa teli ki dukan klem ki kot isla te bat ngilap tha ya ki officers badi pe ya kani ka jaka bakin I notice lut ya baro khai bakin hap ban penbiang ki kot isla tang hapo hitayong bat hadu menta ngilap pha khang shoi ki dukan kat bakin patla penbiang ki kot isla te na kaliang jungi ngin yai budin na kabentakan ni ka issue jong ka trade license namar ba ya ka jai bendu khasi menta ngai I bala sedang ban syahir khma haka khai ka pateng namar ta ka daw ngi don kam ban pen khlain biang sa hisian ni ka khai pateng para khasi ki jongi namar ta ka daw lingba ka ni ka jingle na kaliang ka executive committee ngai scam kanang I mean sim pat ikitugi samla ki jongi ki ba don sap le se ka kam khai ki bla pass ki subject ki bla pass ki degree ba fair haka kam khai ki business bakin wan bantur syakmat ban yo ban shim ban kini biang kini ki business